Hakamiet jongka atpore triku April karkandai spa prabu honreu kawe kajing batai ka bakrau kalapan kalaya ka pertai Henry kajing ma kadang batang haduk menta kade kajing ja ha Chernobyl nuclear power plant ka radiation ka bami ka long south pasha ka bakhamjur banya ka bom ka bapen hab ha Hiroshima Henry kajing kali ka bakrau kalong kumno kawe ka machine kalawan pin kalaya kari borok kawe jaka jaka bem na shu bansong breu ka Chernobyl power plant kade ka nuclear power plant ka badan hakari Ukraine ka balalang benta jong ka Soviet Union menshwa kalapan mi boarding nya lakngut kibriu Henry hakami jong ka arkuru tarik April karnas pa prapun riu reactor number 4 kala long ka jingja ka basar khaitam haka history jong ka nuclear power kumno ka jingja kala sedang ki engineer ki dang le ya ka safety test ki kwa bante blaka reactor kala ni am badang penyat ya ki emergency systems wat haba ka boarding kalib Henry buat ki jing bakla ki la ja kila pen hair palat ya ka reactor power kila penduk no ya buat ki safety systems ka design jo ka reactor hi kadan jingduna haka por shi alignment step haba kila pras ya ka emergency shutdown button ka reactor kampat selam Henry kala bathai arsian linter kajing bathai kala kawang ya kajing ada ka bakhya palat shi 1000 ton shasun kading radioactive kala alang habanang kinong pelibding kila awan marmar Henry kimtep bakidang ya khun persya ya ka radiation ka bapenyap bun naki kila ayap hadin tangkat tu kat ni tayo kanang ba pripiat ka badan palat sapu khandai 1000 ngut gibreu kala kumba julang hado ka stap ka babut hadin lai phu Henry kenta la hukumnya baro ban mina kila perkhat bakin wan phai hadin lai sngi Henry hadu menta dan basong snang shu hangta kali radioactive kala apur sabun tilikeri jong ka yurong ayok benta radioactive haduk sepidan ka balong kari ka baningkong panlap ya ka jingjia lakhen ba palat lailak san phojar ngut kibreu la pen kere ano na ki jaka ba marjan menta kalai 4 kilometer exclusion zone kadang dan kibreu kimsha shang hangta Henry ka ba phala kalong ba ki marat khlaw ku ki wolf ki skei bat ki kulai hilas damon phai biang kamariang kala shimti biang ya ka tega jaka Chernobyl kahika yangi ba teknologi kalong ko bakrau Henry la dapatan kam bakla kala banlong ka bamatam kajingja kala pan kalai ki rukomshna nuclear reactor haka perthai borok kawai watla la dapalat sapusnam Henry Chernobyl exclusion zone kadang long kadak jong kajing bakla jong umbreo pipat khat nu ka nuclear energy kalong kajing mentoy nya kajing ma tho ya kajing mu jong phi hakomans wala da pisu tanat ya kani ka video suphawan like ba subscribe ya kani ka channel kubleshibun